Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka Civil Hospital Mawkyrwat kaba dang kynjoh mynta 10 bnai, hadien ba la kyntiew kyrdan ïa ka na ka Community Health Centre, kaba la shakri ïa ki shnong kiba hap hapoh u pud u sam ka South West Khasi Hills District, mynta ka sngi ha ka sien mynnyngkong eh, ka la shim ban puid nongpang hapoh kane ka jaka ai jingsumar. Kumban shu kdew ba ïa ka Civil Hospital Mawkyrwat la kyntiew kyrdan ha u snem 2022, bad ha ka jingshakri ïa ki paidbah jong ka South West Khasi Hills District mynta ka kynti ka la sdang ban puid ïa ki nongpang. Kane ka dei ka jingtrei shitom u Medical Superintendent ka Civil Hospital Mawkyrwat, wat la ym pat don ki tiar na ka hospital lajong, hynrei u la lah pat ban shim wat da ki major surgery da kaba shim kylliang ïa ki tiar na Civil Hospital Shillong bad da kiwei ki hospital ban ïarap ïa ki nongpang ha ka hospital. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Medical of Superintendent Dr. W Sutnga, uba dei u doktor uba lam khmat ïa kane ka sngi ban puid, u la ong ba kane ka dei ka sien mynnyngkong eh ban leh ïa ka surgery kaba heh ha kane ka Civil Hospital ha ka jingïadon lang kiwei de ki doktor. Haba ïoh ban kren bad u nongpang ba la tip kyrteng kum u Bah Drilson Shangdiar ba na ka shnong Phut Jaud, u la ong ba ka jingshitom ka la ban ïa u naduh ba u dang rit. Bad kane ka jingshitom mynta ka la neh haduh 50 snem ei ei, kumta na ka liang jong u Bah Drilson Shangdiar u la ong ba u shaniah ha ki doktor ba kin ai ka jingsumar wat la da ngan ïap ruh ka shong ha ka mon U Blei. Ngi shu hun beit katba ki leh doktor. Sa la hang chap rap beit doktor sa leh. Kata ka long ka mon U Trai jong ngi Jisu ba hap ne. Drilson Shangdiar. Jait Shangdiar. 72. 73. 73 asa. Kane phi ka pynkyr ba jong nga. Ane la jynjar 50 snem. Tlang dang na luk. Chu thang chi um pynïaid sharak. Ki chalai ki thang ki tymmen ki. Sa thang dang. Chu thang sa lun ka in. Muruk dan nan ki dalai doktor ngan pha put no pha det no ne ut baroh. Te ka sma phin ong. Te la ki da khet te ngi bes ne kan mon ri phin mar ha la sia ne ki jet ka dang la ra ban chai ban ti da ki jet rim. Chaniah ban ong pha pait pha ïa te nga chaniah phi ong. Nga la ong ïa doktor ong. Nga la rai ba katba phi leh namar katne ngin ïa kordit. Ba te nga nang chem biang nang nang koit nga ong. Ta. La manat. La manat. Katne. La dang na long na ri. Kata te u em ha te kat tikur, tikur marjan ta. Te chipang chipang u em ha uwei, chipang chipang u em ha uwei. La mane te wa much tong jur te wa em ha ne em chi. Em chi te chi ha ba ke khlieh ah. La chah ha civil, la chah ha ne krim, ta u ngi jire ne khere kja. War kja. War chah la ha ne. War chah la ha ne te ta la wan ha chnong, wan ha chnong te la majur majur te chi. I chah la sa ha ne. Te hari. I chah la ha ne te kata te tharai la ngi tharai. Ta la ni la ne chah ne krim te ngi jire ne. Ngi jire, chah civil ba ngi jire. La ni la ne ka pat da jure. Te kata la Pat la dap shi snem tharai, la ra. Dap shi snem ta la ra. Te chi sahun namar da kiriaw tu ma wa la jynjar te. Chi sahun, da hun tu nan chi hun na chi te. Jynjar nan ne ong ka tu sumar. Ai te tu jem noh ne. Ka jingtreikam jong ngi ka long kumne ba une u nongpang u dei na ki thaiñ jong ka South West Khasi Hills. Manat. napoh shnong Manat. Te une da ki phew phew snem mynshuwa u ing, te u shu wan leh dressing, dressing beit. Te haduh ba ka poi sha u pud ba ka la bam khynñiang ïa tu ka kjat, ïa ka foot bad ka lower leg. Te mynta ïa une u patient naduh mynshuwa nga kynmaw ba u la ju leit hi shapoh Civil Hospital. Te ngi la pan hi ban poi ha slem naduh ba nga dang don ma nga hapoh Civil Hospital, tang ba um don ba ha ïing ba ha sem te um nang ban ai ïa ka rai. Te mynta u shu wan leh dressing beit shane, la poi haduh ta ka pud hi ba u la pan da lade hi ba u kwah noh hi ba ngin pynleh noh. Namar ngi la batai hi u ba lehse ka poi sha uta u pud ka lah ban shim ïa ka jingim jong u, lah ban ïoh ïa kita ka septicemia. Te mynta ngi la shim ïa ka rai ba ka OT ngi la don. Kita ki equipments kiba ong ba A to Z ngim pat don don. Te nga la shu kyrpad ïa ki doktor ba napoh Civil kin pynwan pynpoi ïa ki tiar, te ki la wan pynpoi ïa ki tiar, te ngi shu shim wai napoh Civil Hospital, te ngi la dep leh ïa kaba dei ban leh ïa u nongpang, te u patient mynta sa shiphang ïa u sa mih noh. Te nga na ka liang jong nga hi, te ngi lah ban leh ïa kita ki surgery kiba ngi ong spinal, te ki major surgery ngi la lah. Tang kaei kaba ngi donkam eh mynta ka backup, lada donkam snam. Ngi donkam ïa kata ka blood storage unit, phi la ïohi mynnin ba i Kong Ampareen i la wan, te ma i ruh ngi la dep ïathuh ïa kaei kata ka jingeh. Te nga kwah ban ai khublei ïa baroh kine ki staff jong ngi, i Doktor Phinda i dei anesthetist, iba ai anesthesia, i Doktor Daniel Suting i dei surgeon. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi leh ïa kane ka major surgery. Te ngi kyrmen ba u patient hi un recover ba un. Hooid, ïa kine ki tiar kiba ngi pyndonkam jong ka ortho department te jong ka Civil te ngi hap hi ban rah. Te ngi ruh ngi la earmark hi na ngi ong ïa kata ngi ong ka IPA fund kaba ngi ïoh na ka government te na itu, ïa phi ka government ka ai ngi kumba 30 lak. Te na itu ym dei ba ngin thied lut tang ïa ki tiar, ngi hap pyrkhat ïa kito kine kita ki kynjynit kynjynat. Te ngi la buh, ngi la mang kumba 4 lak tyngka eh ba ngin thied shuh ki tiar, te ngin thied khyndiat khyndiat. Te lehse ha ka poi, lehse kan sa poi ha uta u pud ba kam ai ka sorkar ngi, hynrei suki suki lada ngi dang lah ban leh kine ki case, te ngi ruh ngi ïoh kein ka fund na ka MHIS. Te lehse na ka MHIS suki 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 ngin kiew ïa uta u maw jam mo, ïa uta u maw mer. Khyndiat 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 ngin kiew. Lada ki wan biang kine ngin pyrshang ban thied khyndiat khyndiat. Ngin pyrshang. Em, ïa ba mynta hi te ngi ba ong ai phi ngi la earmark, ngi la dep thoh ïa sha government ba A to Z kiei ki tiar kiba donkam na mynta ki anesthesia department, na mynta kum ma nga kum u ortho department, kum ine na ka liang jong ka surgery department, na ka liang jong ka ENT department, na ka liang jong ka gynae, ngi la pan lut ïa kita ki tiar. Te ngam tharai re, te ngi lah ban thied shisien thied da lade, te ngi ngin pyrshang hi ban thied. Lehse ha kane ka taïew kaban wan ngin pyrshang ban leh noh ngi ong ka cesarean section ban pynkha khun. Te la nga la ong ïa i doktor jong ngi ba dei peit hi, i Doktor Sufina Dkhar. Te lada i lah ban buh case ngin pyrshang ban leh, lada duna iwei ar tiar ngan wanrah ma nga, ngan kyrpad nga ïa ki senior doctor ba kin wan lang hangne ba kin ïarap lang ïa ngi. Nga kwah ba kat kaba ngi lah ngin pyrshang ban leh, sngewbha wan shane. Kaei kaba ngi kwah ban leh ka dei na bynta jong ki briew jong kane ka South West Khasi Hills. Ngim kwah ba ngin pynshitom ïa ki ba kin leit shaduh sha Shillong eh. Ïa kaba ngi lah hangne, lada ngim don tiar ngan pynwanrah, ngin kyrpad ïa ki. Nga tharai kano kano ka hospital ngam tharai ba kin kyntait ïa ka jingkyrpad. Kin ai beit ïa kata ka ngi ong ka support ba lada ka South West Khasi Hills kan ïaid shakhmat, nga tharai ki ruh kin ai hi. Lada ngi ngi lah biang shu buh lashai, lada kiwei ki hospital ki pan ïa ka jingkyrpad, balei ngin shu buh ïa, ngin ïarap.